lai tili ki kenhun ki bak kenthop ya ka Nehu Students Union, Nehusu, Nehu Teachers Association, Nehuta, but Nehu Non-Teaching Staff Association, Nehunsa. Kila rai da kawai ka jingmut nang ni syakmat kidam sya yu Professor Prabha Shankar Shukla ban yu kejat ha kampus jong kene ke skul ba wat lada ka jing tokit daki arngut kiru Sampang baka sorkar India kala thung ban wat benya ya ki jingle jing kam jong Professor Shukla ha kene ke skul ba. U Professor Lakhon Kama, President kan Nehuta, ulaya thu da ka baong. Wat kamau lai town dorbar kala rai banum ai lad yu Professor Shankar Shukla ban rung sya Nehu namar uni ubriu ulasha slight lut ka kor long briu man briu persona non grata haka imlang saklang. U President kan Nehusu Sandi Sotun ulapan pau kajing kermen bakiriu Sampang ki badang tokit iki kam jung Professor Shukla kin ay ka kaipot syaka tenat puli puthi jang kari India ka ba shisha bat ka bam ya sha liang namar kila sngap bat sha skor ya ki jing u jing nam jung ki samla puli ki bala sha ban ben hau VC ha kini ki laisnam balala ki arngut kiriu Sampang ki bala thung ka sorkar India ban tokit ya ki jing le jing kam jung VC ki dei u Professor DP Singh, Chairman Barimka University Grants Commission, badu Professor Dilip Chandra Nath na Assam Central University. Kini kila poi hasilong haka singi arpusau tarik nai wing, bat kila sedang ki jing tokit haka arpusan tarik. Ki kubor ki athu kin sarit pai sha Delhi haka arpun riu tarik nai wing, ban pen kre eka kai pot ban Aisha ka tnat puli puthi ka balabu pore ki ban pendep ya ki jing tokit hapo artayo. Kilawan hakaba sangut kila dekat ke belawan nanti uwe di Himanshu uwe Dilip Singh DP Singh but Dilip te uwe pada ni kamchem layo ban kli kata keteng te na kaliang kajungi hi nadu sini kong bangila thok kita dorkas ki bapher ni la ashki but kumjuru kidang jingdawa ki bangila dawa nadu arja apaan na kaliang ke isu ni huinen but kumju na kaliang kan husu ni la penskoru kajingi ajukini ki samna puli but kumju heke ba ulale dan bor kini kinong hikai kinong cik staff akaba ula shupha tong kita ki advertisement ki bapher re amshim ladan kanunu ka recruitment drive ban penlong namta kini kinong teaching staff but kumjuru habide be kini ki department ki bapher hakaba nila thoshti nakaliang gajungi ban ang ban recruit ya kita ki guest lecturer re haduk mentaru dan ki department ba amshim la ai kata approval ban recruit ya kita guest lecturer te kumjuru ngila pensau habide be surok singkian de I dengile chi kotar jong visi ni iba kan lu jing bha jing met kata surong kumjo kan administrative block handai de ngile hostel de ngile department ba fair pat ni iba kat nu kajing kundum kandram kat nu kajing sniu rathai kata surong ka hapo kan university bat kumjuru bide ba kawai ka artli ke hostel ki barem ka lapan skong na kaliang kajingi bala saustam kenti am shem ladan kan nu kajing maraman handai na kaliang visi ula batai batu ko pola sanction pisah handai hadu mentaru khambat sna i gitaru ngila batai bat kumju ki wifi ru hakaba ni university uliat don bor ka ba ubu artli ka kali u ban penan kam banyak serum seneng hande habide ba ambulance hadu live nine sau banai kenting habdan kata kajingi ki ban pan kawai ka ambulance kataru ni kata kawai ambulance ka hapet ka hap sakri hadu san hajar ngul kena te na kaliang kajungi ngila ai kita jing dawa ba pher bat kumjuru ngila kerpat ban ang ba uni vc hi dalele ru ngem shim la pdiang watla kalawan ni komiti ban sngau ni hande da kanunu ka outcome de na kani ka komiti ru hande na kaliang kajungi dalele ru ngem pdiang shu uni vc ban yu kejat hakani ka jalan ni kani university kajungi pisngap yangi pisngap yi khana pisngap yi non teaching staff si pisngap yo borkhot pipet ki kot kisla ngila kado shai bala ra pipet ki kot kisla phin lab bonjet ki hure hura ba kajing le krum karam jongune mde tangka liang kane ka administration wat ka liang pisaru bon ki krum karam napo ka EWS hapo ka EWS ngiyo pisa shibon diki klur ka pisang ngiyo hado menta la license name katu ka pisa kramponon kam ka pisa ka don ula phashe engim tem hakjo ka por ki hostel ba ki layo pisa ban shna tangka site rungi pada ka hei katanga jaka ban shna ta hostel rungi patem hanai ka pisa ula dep ay ka CPWD ka pani ba ka shu delay ka penslam ka ya ka kam mde tanga ta ki jing the jongu ki computer ki spatli na ta ka pisa ba uthe ki ni ki shuki ki ben ki sofa
ki bamdon ya ka bapan khenya ka JFR bamdon tender bapan khenya ka JFR 2017 company lot ba krom karam le babon hanre lese hapo sisngi arsing am tharai gane committee kala namar fitep kum kini ki jingjale nre banai lese ki CBI ki simpor ban poisa kata ka thong ban batai ba ke ka badai ke bam dei harre hakane ka arsingi ngi ngets kemba kala kedo shai kitu ki report ba ladap sna daga committee na pot ni hu bat ka jingkren jongi ngira pen shai kadar ba uniu bure ula pendon kam bakla ya ka nehu ya ka pisa jong nehu taka daw ngi kum ka university ngi her namagi khna kim don hostel babyang kim yo wifi kim yo ka library facility babyang kim yo ka sports facility ba hostel ka bam ka di ka ka bajabo nadong syadong ka peni ba ka pisa jongi ka don harre syai ka le tip tang niu breu namar ka pisa jongi ula transfer syai ba hanre ka company hamadan ka pasedang ka peni ba ka don ka gross mismanagement bangi ong gross mismanagement jong ka fund jong ka nihu namar ubreu syamphang harre ukwa ban pendon kam baklaya ka pisa jongi kwa pendon kam baklaya ka kerteng jongi kwa kam baklaya ka kerteng jongi university ya ka syuki jongu ban wan ra iki breu nabar ngam tip ka e don halandan harre ngi suthu bale se udan da ka agenda ka ba jabo uele ban punurlong hanrai nganget skamba lingba ka jing tristom jagi khna bat ngi bange kersani ki kumki no hikai ngin poi sakata ka thong ngim kwa ban yu ni bre hapo ka campus ni hujongi ngim kwa yu ban yu hapo ka molai area ngim kwa yu ban yu hapo megalia ngi nget skamba le singi lai i khaddu yu to ko porba u dan hangni po mi to ka met nga thara nginum yu issue ulanuru kata de ka jing banjungi ka committee ong longkat bolong phila ban tho kuno ka report hare yuni bre nginum pediang su hangni namar uni bre ula pen jot saba pala de ka ni hubang nginum pediang su ula do ka jing sanya nagi no hikai ula do ka jing sana nagi non teaching staff bat ki student kumyo to bre kumno ngin ailat baun beteng meng ban pendep kene kam longkat bolong ka report phila ban thokat bomon hare yuni bre long su ban phahan ni kum visi